Hakasngi no vote na kabentak election Khasi Hills Autonomous District Council but Jainti Hills Autonomous District Council ka khubor bayo lum ka long but na JHADC ka kong Devipaia ti Tongper ka kurtong jong ka Voice of the People Party kala yo ban khorjing job na ka Narpuh Konstitwensi. Nung konon capan pau ka jing sengok buat kro yau belai kena pi ini I poi thong arto dei bor yongan reda de ka bor yong belai don hi nei pha de yun do sedang yong ka jing lai ti ka yong I kam ka VPP pendem he ki jing duai ini warok to ka bor yong belai don hi aram ka wi la ka bor na ka bor yong I kam ki bru reda ka bor yong belai snyau de dap jing snyau kemen wado ka te kam jo le ka jing sengok buat kro yau belai nong bo nong thau wa da duai ki pli ki nong kerchan met bat man sem duai ki kam juk ke kerchan ki met bat man sem belai de snyau ki jing duai yang ki nong kerchan hado open EOE ta ka jing job na ka Narpuh Konstituensi ke yang I or ka kwa jaki kon yang ka Narpuh Konstituensi to ka jing job yang VPP to ka jing job yang ka sur yang pi ki bom yo open mi ta ka sur ka yang ki wa kular ka wa ngau pi to ka ya ki ka wa de kular ka mana pi pa ba I ke te open de ka klem da cha the da ki nu le ki bor yang ka partai do ini don hi ite ki jing kular wa yo pi Narpuh Konstituensi im ka sur pi ki pa ba ke ta ka jing sanchar bom yo chilang khmat ka jing sanchar salon sar ya waro ki kon yang ka Narpuh Konstituensi chat kemen kon ka Narpuh na bau blai da abu ya ka jing duai ki yong I kam ki kon yang ka Narpuh Konstituensi upen imbiangi upen bhawan padi upen kaladuri ki Narpuh Konstituensi yong I ku blai chip pon ni pi ki nong karchan wa maya met bat man sim de eti lut pi na benta ka ni election embassy hado poi chak thong yang jing job Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya